por nga la ïeit. Namar phi na ngan bit ngan ktah ïeit da ki kti ba jem ngan kdup ïa phi ha kut shadem. Wow, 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 wow. Peit nga mynta shi khynduh syndon bad i Balasiu Dor Ryntathiang. Nongrwai jong ka jingrwai Ka Daw. Phi tip em baroh khoit paidbah, phi la ïohi em? Nga don syndon bad ngi. Nga dei ba shu khih shyntur. Ini dei ba rwai shisha. Nga rwai jong i Ram, ini rwai jong i Kong Wanri. Te dang kumta te phi sngew, ngi leit shaei mynta Kong Balasiu Dor? Ngi don, ngi don ei. Mynta ngi don sha Dhaka. Dhaka hooid. Te phi wan na ka liang jong ka? Khmih. Jong Khmih. Te ngi leit perform, ka dei ka program jong i Tirot Sing. Te mynta shi ngi don lang bad i Balasiu Dor, ngi poi pyrkhat ban ïakynduh syndon mo ba ini daw nga lei nga kham ithuh, nga kham ithuh ba i dei ini i ba rwai, haduh ba ong ki paralok ini ba i dei itei i ba rwai tu ka jingrwai jong Ka Daw. I don hangne syndon, la sngewtynnat bha kein. Te tang kata, khublei shibun eh Balasiu Dor bad ngin sa ïakynduh sa shem biang mo. Okay, sngewbha support lut i. Support. All the best, Shibit, support. To, thank you. All the best ngi. Mo, okay, bye bye, bye bye. To.